Lawer lang ya baro ki parlok rawan kente bat serang lane ki riu pai baru kumju syagane ka fishing competition lane ki jing kop khwai dok ha mula penyai daka LP school right mukla jaka kabade hapo pung sajar nongli thalaskein mukla West Giant Hill district bat katarik kaba penyalek kai ya kane ki jing kop khwai dok ha kande ha khat new tarik ubanai bapra ajar apsau bat kapor kande nadu khandai bije step adu lai bije janmit bat ki price nak ta kate ki chingi kop khwai dok ha nakam ta ka price ka bankong unyo ya ka song pisa ka ba shi pho lak taka nakam ta ba unyo saw lak taka ubalai unyo chilak san pho hajar tangka bat kindon ru nakam ta ki wei pade ki price kata nakam ta ubalai shilak basaw ru shilak basan shilak banriu shilak banyu ru shilak Baprai shilak, bakhandai shilak, shipho shilak, khatwei shilak, hadu ba khadar undang yo shilak tangka. Bar ba khalai unyo lai pho hajar, ba khatsaw ar pho hajar, ba khatsan undang yo shipho hajar tangka. Nalor kiti ki price bela kadaw haneng pindon ru ki consolation prize nakumta ki parlok rawan kata nadu kan nambar bankong hadu nambar ba khatsan bat kasong pisa undang yo mar 1000 tangka uwei urawan. Nakamta ka door chunga ticket pa de hakate ke ching yele kai fishing competition kabade hapo ka snong right mukla kande tanglai hajar tangka shiruyang lane wei khwai te nakamta ka jaka kabaki rawan ki kwa banshong insha banbu jaka da u si lane urungyang kata haga khandu turik bunai ba pra ajar apsaw ha nadu kapor khatwei bgm step nani khatwei am but andi yaki ticket ha kapor khatar bg no phaisngi but hadin ba phila yo ya u original ticket nani striker phila banta ha ki chaka shong ki jong phi but nagaling jong kinong penyan kile thuru banalor ki dok kha barim baladon pa hapopung ente dok kha shiton haga khandai trik banai bupra arjar apsaw porman step but enshim jing theuru ya baro ki jai dok kha kibami na kate ka pung laino ka silver cup but kindon ki nong diwi lani kinong diknyang ha kate ka singi competition kata ka khanyu trik banai bupra arjar apsaw shushu ban pensutunat ya upai lang upai ba baro uba late ban sakhi ya kate ka fishing competition kandon ka lucky draw nagabanta jungi ki pai ba but ka price nagabanta ka lucky draw nagabanta ubayo bankong unyo da ka brand new auto keten lane ladam tre da kane ka kali unyo da ka bisa lailak tangka but uba ar undang yo 1000 tangka ubalai undang yo 10,000 tangka but nagamata ka door jong ka ticket nagamata ka lucky draw kan de lai spa si ticket san spa atli ki ticket tilakarpan ya baro ki parlok rawan ki bai I nagamata ka te ki chingele kai be phini subha ban kan mau nagamata ka te ka ching penya kop khwai do kha kata kabande ha ka khanyo trik ubnai ba phra ajar apsa hapo ka snong mukhala baru ngakit bok kruang epi ba phinyora ya ki te ki price ki bala ka deu haneng Titangkatahi nakapta kani ka video but ka jingpon bana hakbede but ketika fishing competition te session pat ngakarpat ya ki parlok lani ki viewers ki badang thumaya po channel ke jonga pin ya subha ban ya share like but subscribe nakabanta ki jingpon tip ki badang wan khublei shibon